Dorbar Shnong Madanrting ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Village Defence Party, VDP, Seng Kynthei bad Seng Samla kane ka shnong, kum ka sienjam ban teh lakam ïa ka jingdie kiad be-aiñ hapoh u pud u sam ka shnong, ka la leh da ka kam mynha ka 13 tarik u Nohprah 2025, da kaba kyndang ïa kawei ka dukan harud surok bah kaba hap ha Dong Mawblei. Kane ka jingïoh kem kiad ka dei na ka jingbud dien kitei ki kynhun kiba trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw, bad kane ka jingïoh kem ka dei kaba la i shyrkhei haduh katta katta, bad ka bym lah ban mutdur ba dei tang na kawei ka dukan. La ong ba katei ka kiad kaba la bun spah bilor la pynpoi ha ka sngi Saitjaiñ bad buh ban die pynlut pat tang ha ka sngi kaba bud kaba dei ka sngi U Blei. Na ka liang ki nongïalam shnong, VDP, Seng Kynthei bad Seng Samla, ha ka step jong ka 16 tarik u Nohprah 2025, ki la shim ïa ka rai ban theh khongpong ïa ka kiad baroh na kine ki bilor ha katei ka shnong. Hashwa ka jingïatheh khongpong ïa ki bilor kiad, ki nongïalam shnong ha ka jingïalam u Bah Ricky Lyngdoh, u Rangbah Shnong, ki la pynmih jingmaham ïa kiba mlien ïa kine ki kam die kiad be-aiñ, ha kaba lada lap biang ka kuna kan dei 1 lak tyngka. Bud na u Rangbah Shnong la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Derek Lyngdoh, u President ka VDP Madanrting, bad kumjuh ruh na i Kong Joycelyn Kharumnuid, Secretary Seng Kynthei Madanrting. La ri la sumar ïa kane ka khyllipmat kaba mynta. Ba sa shisien u peit u khun ba ngi lah shah kan ban trei bha ïa ka bha ka miat ka shnong ka thaw baroh kawei. Te naduh ba ngi wan hi kum komiti thymmai, naduh ki rangbah shnong rangbah dong ngi la shim ïa kane ka rai ba ngin pynduh jait ïa baroh ki jingdih hangne hapoh shnong. Ym dei tang ka kiad, ym dei wat u drugs, wat kiwei kiwei ki jingdih kiba don hangne shnong ngin ïaleh katba lah ban pynduh noh. Te kumta kane dei ka sien nyngkong ha ryngkat bad ka jingtreilang bad ka VDP hadien ba ngi la form bad ki rangbah dong, ki EC baroh, ngi la lah shah kan ban bat ïa kine ki jingdih, kumba ong ki briew mo, die blak. Kaba ngi la khang ki dang ïa die, te kumta lyngba ka jingtrei shitom jong ka VDP ngi la ïoh ban bat kane. Ba kane ka jingbat jong ngi mynta ka dei ym dei na baroh ki khoit ki dukan, dei kane dei tang na kawei ka dukan. Te kane ka long kum ka warning ïa baroh kiba die hangne hapoh shnong thaw. Ba nangne shakhmat lada lap ngin shim bad ngin knieh bad ngin bret shabar bad kumjuh ruh ka kuna ka la don lypa. Ka kuna kumba phi la tip ha ka NOC ka la don haduh 50,000 haduh 1 lak. Lada ngi lap ka mut bad ka jingshah theh sha madan bad ka kuna kaba 50 haduh 1 lak jinghap siew ïa ka dorbar shnong. Te kane ka long ka warning ïa baroh kito kiba die kiad blak hapoh shnong Madanrting. Ba nangne shakhmat lada lap ngin ym ailad shuh. Namar kumba ngi la bam smai mo, kum ka EC ba thymmai bam smai pynbha ïa ka shnong ka thaw baroh kawei. Te kumta ngi la leh ban ïatrei ryngkat bad ka VDP ban pynbha nangne shakhmat ïa ka shnong hi. Kaei kaba ngi ai ka bor, ngin trei na bynta ka jingbha jong ka shnong. Bad ryngkat bad secretary, ryngkat bad ki volunteer, ngin trei bor ba met ba mynsiem na bynta ban lad nyngkong ïa ka jingsniew baroh. Em tang ïa ka kiad, em dei ïa drugs bad kiwei pat ki jingdih kiba sniew. Te kumta bor ba met ba mynsiem ngan leh skhem bad ki volunteer bad ki nongtrei, don bynta bad ngi, ngi trei shitom na bynta kane ka jingsniew. Ha kane ka step mo ngi ai, ngi ïalum lang hangne kum ki nongtreikam jong ka shnong Madanrting Pyllun. Nyngkong ai khublei rangbah shnong, ïa president jong ka VDP mo, i Bah Derek Lyngdoh, iba la long ma i i nongïalam iba shlur, iba la lah ban leh kat kane ka kam. Kane ka kam ym dei tang mynta mo ba la leh, kaba la da ki phew phew snem khamtam ki longkmie ngi la ïatrei ïa kane ka kam. Hynrei ki jop kine ki nongleh be-aiñ. Ngi ai khublei ïa baroh kiba don kti, ki rangbah dong, ki nongkitkam shnong, ka police department mo, ka police station nangne na poh Madanrting. Bad ïa baroh ïa kane ka jingtrei shitom jong phi. Bad ngin nang ïai trei ban pynduh jait ïa kum kine ki jingsniew kiba pynjot ïa ki longïing longsem, ïa ki khun ki kti jong ngi, ki longkpa jong ka ïing ka sem. Bad kawei ka jingkylli hangne kan, shaei ka excise department ka don ha kum kine ki thep kaba ka shnong Madanrting jong ngi, khamtam ka thaiñ Mawblei, ka ïakynduh ïa kum kine ki jingeh kaba la ïohi lut baroh khoit te. Kyrpad kein ba ka sorkar kan leh ei ba shaei ki nongtrei kiba dei ban teh lakam ïa kum kine ki jingsniew kiba wan pynjot ïa ka shnong ka thaw jong ngi, ïa ka ïing ka sem jong ngi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.